ki Sipai Border Security Force BSF ka Meghalaya ha ka khatra tarik risau kila yo ban kem no ya arngut kinong India najan ki benta khappu jongkari bat kurup no ya artli ki kali ki bakit shibun ba uso Apul ya ki bala thmu ban khaii beain shapo Bangladesh na ki benta khappu ke East Khasi Hills. Hadian balayo ya kajing tip ka babnya ki BSF na ka 04 Battalion kila penlong kajing pen up shrip bat yo ban bat no ya ki artli ki kali ki bakuntup ya ka alto bat ka Maruti van ki bakit haduh sapo synduk ki so Apul na kalenti surok daw ki lingkat ha ki benta khaput ka perdiwa. Hadin bala penlong ya kajing tokit kinong nya jong kini kali kim shimlala un pen i ya ki sakhi satar ki babyang ha kabaya de ba kajing thmu ban pen poi ya kini ki mar la ne ban pen i ya ki kot ki sla ki baya de bat kini ki mar. Hadin ya kini ki brio haringkat ki kali bat ki mar bala kurup la IT no syakatanat custom ka pen ursla ban de syuk ya ka badan kam.